Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, uba dei ruh u MDC jong ka Sohryngkham Constituency, ha ka 3 tarik Nohprah 2024, u la leit ban ai jingïarap da ka song pisa, ki tin sop ïing bad ki marpa mardih ïa ka longïing jong ka Kong Goldamer Marboh bad ka Kong Yurika Kharngi, kiba la duh noh ïa ka ïing shong ïing sah kaba la long trai da ka Kong Riburom Kharngi, kaba la pluh ha ka miet 2 tarik Nohprah 2024. Ha kane ka sngi la synran lang da u Sordar ka shnong, u Rangbah shnong, ki nongïalam shnong, ki pastor bad ki bahaïing bahasem. Ap shim. Ngi Blei ynda ryngkat. Kane ka long tang ka jingphrang ka jong ngi. Kumba phrang ka ding. La shna ïa ka wait ruh. Donkam ban phrang. Kumjuh ruh ïa ngi. Blei shna ïa ngi ba ngin long kum ïa ki jinglong. Ngi donkam ban phrang ïa ngi. Ba ngin jan sha. Ngin shu lang ban duwai. Ai ka jingduwai shu. Ngan kynmaw. Pynjong Blei ka ong wat khuslai. Nda to pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk kaba palat ka jingshemphang kan ri jai jai ha ki mynsiem jong phi, ha ki dohnud jong phi, ha Khrist Jisu. Kata ka ngin don da kawei pat ha u briew kam long kaba lah ha U Blei. Ngin shu lang ban buh ka jingduwai na ka bynta. Ngin shem ka jingjia. Blei na ka bynta ka ti nang kyrkhu. U shym la ïeh noh. khynsiat u mon ba kawei ka mynsiem kan. Ngi sa lang ban duwai. Long ba la ka. Ïa kiei. Nga ong ka lynti jong phi kam long kum ka jong nga bad ka jingïoh jong phi kam long. Ei kaba ngi. Kumba me la tynjuh ïa u Job. Hynrei ai. Ïa wan ban ïa sngewlem na ka bynta ka jingjia kaba sngewsih ïa kaba la jia mynnin ka janmiet, ïa kaba ka ding kaba klang ka la bam duh ïa kawei na ka ïing kaba hangne ha Dongkruin Buring. Te da ba burom ïa i Rangbah Dong, Sordar jong ka shnong, ki rangbah, Sordar barim, ki nongpynsam Kharsati, don lang, Bah Kyrpad War, bad kiwei kiwei ki rangbah, Pastor Japang. Ngi ai khublei ïa ki namar ba tang shu jia mynnin ki la pyntip ïa ngi. Bad ho ka dei ka por miet, se ngi la don ha kiwei pat ki kam, ngam lah ban wan mynnin ka miet. Te ngi la pynbeit ban wan noh mynta mynstep. Te ha kane ka por nga sngew ban ai khublei kyrpang ruh ïa i Bah Well, ba mihkhmat na ka HYC Mawryngkneng Circle, bad ki paralok jong i, ki member jong i, bad kiwei kiwei ki rangbah kiba don lang hangne, i Bah Mishen ruh don lang hangne. Te na ka liang ka jong ngi nga sngew ban phah ka khubor sngewlem ha kum kane ka jingjia ba sngewsih kaba ka ding ka la bam duh ïa ka ïing jong i kong, i kate, Riburom Khar, ka ïing jong i kong Riburom Kharngi. Te ngi sngewthuh ruh i dei i trai jong kane ka ïing, bad khamtam ïa kine ki artylli ki longïing kiba sah ha kane ka ïing, pdeng kine ki artylli ki kynrad jong ka ïing. Ita i kong Goldamer Marboh bad Yuderis Kharngi, Yurika Kharngi, kiba la ngat ha kane ka jingjia. Te na ka liang ka jong ngi, shimet kaei kaba ngi lah ban ïarap ngin ïa pynrong lang. Kumba kren i Bah Well shakhmat mynne i ong ho, ïa ka jingdonkam kaba bun lehse ngin ym lah baroh. Hynrei kum ka jingïatynrong lang lehse kat kaba ngi lah eh kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingdonkam jong kane ka ïing. Ngi sngewthuh ka jingjia hangne kaba la ktah kan long lai tylli ki ïing mo, lai tylli ki longïing. Kawei i trai jong ka ïing, nangta ba ar pat ïa kine ki ar tylli ki longïing kiba shong wai hangtei. Te na mynta i trai jong ka ïing, kaei kaba ngi don ban ïarap mynta ka sngi, ngi ai phi lai bundle ki tin. Ki tin na ka bynta phin ïoh ban lehse pyndonkam hadien habud. Bad na ka bynta kine ki ar tylli ki longïing pat kiba shah ktah ha kane ka jingjia. Te na ka liang jong nga shimet ngin ïarap mar 10,000 mynta. Na ka bynta ka jingdonkam jong phi, lehse kino kino jingdonkam. Bad kumjuh ruh ngi la pynpoi u khaw bad kine ki marbam katba lah eh khyndiat kynsoh. Te kata kaba ngi ïarap na ka liang jong ngi. Te kaba ar pat kaba ngi lah ban ïarap ka long na ka bynta i trai jong ka ïing, ban ïoh jingïarap na ka sorkar. Ho kane kan ym long re kaban ïoh mar mar mynta mynta. Hynrei nga lah ban pynthoh mynta sngi sha ka sorkar, kumba nga lah pyntip mynnin sha DC office ba ki dei ban hap leh ka assessment jong ka jinglut jingsiap jong ka ïing. Bad kin sa ai pat ïa kata ka jingïarap. Kat kaba ïoh eh, bad kin sa pynpoi sha block ban ai trai jong ka ïing ban ïoh ban shna thymmai ka ïing. Te kaba khatduh bad kaba lai, ngi sngewthuh kum kine ki jingjia, lehse ki jingjia accident kum kine kiba kem ding ki ïing ne kiba ing ki ïing, ki ju don na ka por sha ka por ha man ki shnong, man ki jaka. Na ka liang jong ngi kumba ngin ïai bud dien biang ïa kajuh ka kam ba ngi la pynsngew na ka por sha ka por, ba la donkam ïa ka fire service lane ka ka department ba dei ïa kane ka line ban pynlip ding. Namar ba ngi sngewthuh mynnin lada dei tang ba don ka fire service ha Mawryngkneng lehse kan ym jia re haduh katne ban ong haduh da bam duh ka ding ïa baroh jingdon jingem. Te na ka daw jong ka jingeh palat ka fire service ban wan ha naduh na sor Shillong ka la pynlong lehse ïa ka ding ban bam shngiam baroh ïa ka jingdon jingem bad ym don shuh ïa ïa ba lah ban ïoh. Te kane ngin ïatreilang bad ka bor shnong, ngin ïatreilang bad kine ki seng ba don hapoh ka area ka dong ka jong ngi ba ngin pynsngew sha sorkar ba dei ban buh lada kumno kumno dang pat ïoh permanent kum ong Bah Well, lehse kumno kumno ka temporary fire service ka dei ban don lehse kawei hangne hapoh Mawryngkneng. Khnang ban lah ban ïarap ïa ki paidbah ha ka por ba donkam ha kine ki dong ki thai ki jong ngi. Te kita ki dei kiba ngi kwah ban pynsngew. Te sa shisien nga phah ne ka khubor sngewlem ïa i trai jong ne ka ïing ba la jia kane ka jingbam duh ne ka ding ïa ka ïing ka jong i. Ngi sngewthuh ka jinglut jingsep kaba bun haba ïadei bad kane ka jingduh ïa ne ka ïing. Bad khamtam ïa kine ki artylli ki longïing kiba ju shong ba ju sah ba rieh na u slap ba ïada na ka sngi bad ba sah ba shong hangtei hapoh ïing ki la duh na ine ka ïing. Te U Blei un kyrkhu ïa phi sha tang kawei kumba ong i rangbah iba ïalam ïa jingduwai ba ngi sngewnguh pat ïa U Blei ba pyllait ïa ka mynsiem baroh mo te kata. Te ban da jia shuh ba kano kano jingjia ba sngewsih lehse kaba ktah sa ban duh noh ki mynsiem baroh katno ka jingpangnud hangta. Te hynrei sngewnguh ïa U Blei ba pyllait ïa kino kino ki dkhot jong ka ïing ban lait na kita ki jingjia ba sngewsih. Hynrei ka jingduh ka dei tang ka ïing. Te ka ïing ngi dang lah ban repair, ngi dang lah ban ïoh thymmai. Hynrei lada duh mynsiem baroh te ngin ym ïoh shuh ban ïoh repair lane ban ïoh thaw thymmai. La duh, la duh.